kajing puli na kita pu Ezekiel nong ithul pa yala nong bakhat pra kadikhot ka baar huwei hadu baar pra lada urus ni upai no na baro ki pop jungu ki baulale bodrakhe baro ki an jonga bat ule ya ka badai bat ya ka babaha on em da shisha onom yap wat ya kawai na ki pop ka baulale enam kan mau shu persya eu namar ka kam bahok ka baulale un sa im hato ngan kham sungba ha ka jingyap urus niu uong utrai blai ban ye ka bau kala ka bamut bat uim Henry habau ri hok upai no naka ka hok jong u bat ule ka basniu bat ule ya ki jo ki kam po jaj ki bau ri sniu ule hato un im wat ya kawain ki kam ba bau ulale enam kan mau namar ka jing syukor jong u bat ka pop ka baulale en sayam Henry piong ka jingle jong utrai kamlong ka badai to syakor mentaku Israel ko ying Israel hato ka jingle jonga kamlong ka badai hato omdei ki jingle jong phi kilong ki bomdei haba uri hok upai no naka hok jong u bat ule ka basniu un sayap naka banta kata naka banta ka kam sniu baulale un sayap haba uri sniu pai no naka basniu ka baulale bat ule ya ka badai bat ya ka babha en sapan im yala ka jing im namar ba ulas ngauthu bat upai no nabaro kipop kibaulale da shisha un im on amiyam kaktien jong utrai kasam bashis pa lai pho lada mami ko trai me khenye ka jingle baman ko trai manu bala pan biang na try ka liulong na partasya me ko try to sngap ikasur jonga ai big score jong me kin sngap yak kasur jingkar pa jonga lada mami ko try me khenye ki jingle boman ko try manu bala ban biang lada mami ko try me khenye ki jingle boman ko try manu bala ban biang Henry bat me ka don ka jingmap khanang ba endup jing buram yami lada mami ko try me khenye ki jingle boman ko try manu bala ban biang na thrang ye me ko try kamen sim jonga ka thrang ye ka tien jong u kamen sim jonga kermen ho try khampalat bani kinong aphira ki ba ap ya ka step khampalat bani kinong aphira ki ba ap ya ka step ayu Israel kermen ya try lada mami ko try me khenye ki jingle boman ko try manu bala ban biang namar baru try kadon kajing isen ai hau kadon kajing suspa bakar hai dai mau uban suspa yo Israel nakikam boman jong u baro lada mami ko try me khenye kajing le boman ko try manu bala ban biang kajing pule na gospel bakhot kat kum Matthews kalenong basan kadekhat ka ba arpho hadu ba arphum riu uji sul ong halaki sunran lamda ka hok jong phi ka palat bane iki jong ki stat an ba ki pharisi phenom yo rong satya ka hima ka beneng hileos ngau malong ha ki riu hendai phenom penyap bajar ba penyap en ngat ha ka jing bishar ngapat ngaong hapi bakat ba bitar yalau para ungat haka jing bishar kat uba keren tomet yalau para unsha tem bishar haka dorbar bat kat uba khot meu bit udon haka jing sir ban hap haka du jog ding kom tala da piwan terwajen ai kaduan padang ta pikan mau bo upara ju pi udon ai persya ai pi to i no yala ka jing ai hang ta hakmat kaduan batolek bani suk shua balau para nang ta sawan biang mentarwa yala ka jing ai te sung na klai bat unong mudui jong phi kat ba phi dang lek rangkat bat u sheying bishar hio unong mudui u ITP hau nong bishar bat unong bishar pat hau nong abendi bat enset bendi phi shisang ong phi phenami nang ta tat hadu ba phin da siu dap ya ka damli bak hadu
ke gospel jong utrai